kota sni nila wanane tanat hadin ba nila yo yaka sti samon naka Moshurut police station halor kanongrim ba ni lek khandra ba talasi ya ki mender ki ba wan trai bi an apo kadong kathan te ndrai ka ba solongo kalong wala emsemladon mano ba ai ujor lane ijahar te ndrai kila court ini bat kila pengat haki katu katne teli ki kendon te ni kwa manbu kadak jingkeli menta kalong hato ka police department ane ka sarkar ka perkhat kumno pat ya kine ki riusumet bat ki kontraktor ki bawara ya ki breu ki badamar ki bam penbiang ya ki court kisla wat ban pencisa ru ba ki dai kita ki nong India ha ka ba kila penkeng ya ka interstate migrant workmen act ka khat khandai spa nyup khandai ka bla pentre kampura ha ka jela jungi ha ujar